Ka Henyo Trap Youth Council HYC hakish potrik naitung. Kala dawa ban pak mardor ya kekinhun ya kun persya drok, syabarok kitu kijaka balai ithu ba udrok ujelay hakenong ba shlong, da kabakdo baka jingjelay jong udrok kala pelong ya kijaka kayi pateng hakenong ba, kum kijaka ki bom dan jingshan. Presiden ke HYC ubat roy ku parsen rem, lingba ukurwa ulakin tui ki pulen, bagi day banyat pahraman kapor hakitu kijaka kayi pateng, bat le da kabating persya ya kinong kayi drang, bat bandan da kaplan kabatik na kenang bagi jaga pat ba kinong ki basngan, bat ki balait na udrong, bat ki pat ki kamrunar. Ka council kala penrem jor halor ke ke bala ong, ka jingbam le bat ka jingpulam jong ka sarkar namar ka jingjele udrak ha kanong ba ashlong kham tam kum hakathan police bazar GS road lom survey bat ki jaka ba marjan ha ka bala yatho ba kinong di bat kinong khai drang pelen klam jingtiang kile ekin ki kambe an hakmat ki pat ba nonglek nongwan ka HYC kala kinok ba kinong khai kinong dia jing dia ki ken thai ki khna bat kinong shong shnong kila sha pen bor ban im bat ban trei ban kta hapadeng ga jing tiang jing sir kat ba na kalyang ka sarkar kadang yai beteng ban long tangkum ka nong pet kai ka bas ngap anthi ka jing pendan kam drok ha ki jaka pat ba ha ka por men singi men shai ka jing don jing kinong di drok bala kirni hakmat ki dukan bat ki jaka khai pateng bat ki khubor jong ka jing sha pendik ki kam tu bat ki kam penting pensmien ki ba ki nong shong dukan ki hakendu man kapor kapen i shai bakani kam de shu ka jing ka bari ha ka im lang sa lang henry ka bapen i baka nong ba ka dan ha pedeng ka jing long jing man ka ba ka an kam la ashu ban te la kam kala benram da ka bapen kit kli ya ka sarkar jela katanat kam po yeng bat ki bor ka an halor ka jing ailat ya ka ni ka jing ma bakan sapryang klem dapet benya ka HYC kala ong baka jing bom la ban te la kam kham tam mi ki jaka bala tip halor ka jing jel lei jong udrak kapen pawi ka jingbam dan jingkit kli jong ka sarkar